kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakaway ka jingja ka ba itriem ban pet haka jan miet jong ka sngi ublay. Kaway ka Longkmie ka la du no yala ka jingim hadien bagala Shah yu na ki Bynta jong ka Khlieh. Hakaway ka kali hasurok ba National Highway 6 ka badang hap hakat armer mar persha bad ka CTI Bernihat Hariphoy District. Karkum ka talong kubor beliok lum liat hu ba kani kala jah ka por lasting jan miet. Haka ba ka tiga Longkmie ka beratip kerteng kum ka ma apsana khatun Arpur News Nam Karta Nakashnong Dhara Mila Dalgon Syalmara Jong Kadarang District ke Jela Assam kala Shah yu hakawai ka kali ka ba omla satya bantip kat hadu bakan Khlad Sundon Hashen le thuru ba ka kali tang mariadap yu ya ka Longkmie kala phet bak na ka jaka ya ka met ka basa jong ka Longkmie le penkit no Shanong Po Civil Hospital nak Bynta ban pendap ik jinon kam kat kum ki kendon jong ka an bat nak liang ki pulit ka Bernihat Police Station kidang penlong ya ka jing toket halur kani ki jingja.